Na ka liang jong u Bah Kently Tangsang kum u Sordar ka Raitlyngkhat, ha ryngkat u samla Melajit Khongbuh kum u Assistant Publicity ka KSU Seng Kmie, uba long ruh u General Secretary jong ka KSU Nongtong Ur Unit, bad u Bah Hillstar Ïawbor, u Chairman jong ka Raid, ki la hiar biang sa shisien ban leit lur pynmadan biang ïa ka madan kynjat bol ha Lyngkhat, kaba dei ruh kawei na ka madan ïalehkai kaba la paw nam bha, kaba don ruh ha syndah jong ka Bangladesh. Ban shu pynkynmaw ba katei ka madan football ha Lyngkhat ka dei kaba la paw nam bha naduh ki por u longshuwa u manshuwa, khamtam hadien ba ka la ïoh ban pynmih ïa u Aibor Khongji uba dei ruh player football uba la mih ban ïakhun na ka ri India. Hynrei ka la shah pynsniew dur lut bad la shah ih la bun bun snem ha ka sorkar kaba la pyntreikam donbor da kaba pynïaid da ka surok jong ka kper Sainarshia na shiteng ka bynta jong katei ka madan. Shuh shuh hadien ba na ka liang jong ka sorkar India ka la dep ban pynjot pynpra ïa katei ka jaka, bad ki dkhar Bangladesh ruh ki la wan ban kam trai da kaba ki ri ïa ki masi ki balang ki jong ki, kaba i pangnud ka long ba katei ka jaka la wan ban tih pung dohkha da ki dkhar Bangladesh, bad na ka liang ki BSF kim shym la tuklar halor kane. Nalor ba katei ka madan football ka la shah pynjulor lut hi khoit, hynrei ka sorkar ka pynbeit pynban ban pynhap jubor sha Bangladesh. Hynrei na ka daw ka jingshimkhia ki kynhun bapher bapher, khamtam ka seng KSU ka la pyrshah jur ïa ka jingker kper Sainarshia jubor, kumta katei ka kam ka la shu sangeh teng noh. Hynrei ka long kaba sngewkmen eh shibun hadien ba khyndiat bnai ba la dep na ka liang u Sordar ka Raitlyngkhat u la leit lur hi ïa katei ka madan, wat hapdeng ka thma ktien kaba jur bad ki bor pahara jong ka sorkar Bangladesh. Bad tad haduh mynnin ka sngi na ka liang u Sordar u Bah Kently Tangsang u la ïathuh, u la ïoh ïa ka rai shisyndon da ka hukum ba u la lah ban pyntreisuk noh ïa katei ka madan football. Te kane ka la jngai te ka jingïapyrkhat, ka la poi sha Dhaka, ka la poi sha Delhi. Mynta dang mynta shi sngi nga ïoh ka order, nga ïoh order ban lur biang ba nga la jop ma nga. Namar ba nga ïeng halor ka nongrim, ka khyndew ka hap ha India, te balei ngin ai sha Bangladesh. Lada ngam leh kumne ruh, ki sipai peit. Peit kine masi shatei ki jong ki dkhar shuwa. Ym ong ei ei. Te ka liang ma nga da hor ka bor. Trei bad ka trei hok, kwah hok ban pyndep ïa ka kam, ka long tang. Kam da ïa ka jingstad, kam da ïa ka jingpule. Kine ki kam, ki kam kiba wan u trei khlaw ruh la ai ten trei. Ai ka krot ka jingkyntu tang ka don ne, ngim dei ban ai lad. Hapoh ri la jong, jaka la jong. Pud Assam ne, pud Bangladesh ne. Dang dang hap ïa ka jaka la jong, te kum ki nongsynshar, kum ki rangbah shnong, kum ki sordar, ki nongkitkam paidbah, ngi dei ban mih shakhmat. Ngi dei ban mih shakhmat, ngi dei ban ïarap ban khanglad shisyndon ïa ki briew ba wan ban klun jaka. Te na ka liang jong nga te la don ba bud dien na nga ha kano kano jaka ba u donkam, te nga kloi kein ban ïarap. Wat tang ka sngi pohyar ba wan ka jingïaleh bor hangne, ki briew te phi da ki 500, 600 ngut ki briew ki wan. Khamtam ba long ïew lei lei. Te dei na kata ka daw ba nga u trai jong kane ka jaka, ba im ruh ha kane ka jaka naduh dengrit, nga ïohi bha ïa ka history jong kane ka madan. Naduh dengrit ruh ngi shait ïaleh bor hangne, haba long ka bor to ki briew ki ïa wan ki ïaleh sport hangne, khamtam na kane ka Raitlyngkhat jong ngi. Phi ka lum ka wah suda shane, ym don jaka, te tang kane ka jaka kaba plain, kaba bha, kam don bor. Kaba sngewlyngngoh bah, namar ba une u pillar hangne, ki Bangla ki ïoh ban rep ban riah katba mon shane. Katba ngi pat ïa kane ka madan football ngi la duh, la wat pynthut na ka por sha ka por. Te kine ki Bangla, kine ki masi kiei ki ïa wan ai bam shuh shane sha palat u pillar. Te kaba lyngngoh la ïoh kine ki sipai kine ki BSF kiei. Kaba kine ki brigadier shane hangta. Phi ïohi une u pillar don hangne. Phi ïohi ki briew shatei, Bangla shatei. Te ki masi kiei. Phi kine ki jaka rep ki Bangla kine. Kine ki khyndew shane la wan sih ki Bangla. Bumut ban pynkylla nan, nan dohkha. Kine ki sha haduh. Te u pillar ma ki Bangla ki la wan sih shane shane kine ki bynta. Baroh ne man football la wan pynsniew lut kine ki Bangla shane shane. Te kite kite shatei. La ka ki da ki pa. shisha ba mynta hi ka kynti ngi ïoh ïa u Sordar uba kloi ban treilang, briew uba shlur shisha ban pyni ka kam. Haba kane ka man football ka sahteng naduh u snem 2017, ha kaba na ka liang sorkar ka la wan tih jubor ïa kane ka surok fencing, hynrei ngi la duh noh ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai football kaba pawnam bha ne lyngkhat. Te hynrei te ngi dang shu ïoh ïa une u Sordar thymmai dang katto katne bnai. Hynrei ngi la ïohi ka kam jong u kaba ai jingkyrmen ïa ngi kum ki nongïalam ka dong ka thaiñ bad kum ki paidbah hi, nongshong shnong jong kane ka Raid Lyngkhat Khyrim Syiemship. Te na ka liang jong ngi, ngi ai mynsiem ïa u Sordar bad ngin ïai long ryngkat kumba ngi la ïatreilang kane ka por sha ka por. Te kane ka issue ruh ngi ïatreilang bad kiba bun ki issue kiba dang sah. Te bad ngi kyrpad ruh ba na ka liang ka sorkar ka dei hi ban peit nuksa ïa ka jinglong une u Sordar ba shlur, ba wat ki BSF ruh ki sheptieng ïa u, ki burom ïa u, wat ki media ruh ki khynñiuh ïa u, kim nud ban pyni bor, ki hap ban pyndem tdong. Te ngi donkam kumne ki nongïalam, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ki briew kiba shlur ha madan, ym ba kin ban heh tang ka ktien. Namar hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka dong ka thaiñ ngi dei ma ngi ba long trai. Kumno da ki nongwei kin wan batai stad ïa ngi? Da ngi ki trai khyndew ngi lah ban tip ïa ki jingshisha baroh. Te nga sngew hi ba nangne shakhmat kyrwoh hi sha kiwei ruh ki nongïalam jong ki shnong ki thaw kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ba hapoh ka ri jong ngi hi, hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka Bri u Hynñiewtrep hi, ngi dei ma ngi ban long kita ki sakhi ba uno u pud u sam uba dei. Ba ngi hi ka jaitbynriew ngim ju kwah shen shi ruh ka jong kiwei. Hynrei ngin ïeng ïada beit skhem lada dei ban ïap ruh na bynta ka khyndew ka shyiap la jong ban shngaiñ hi ka pateng ka ri ka jaitbynriew. Te na liang ka seng hi ka ai khublei shikatdei eh ïa une u Sordar bad ka kyrmen skhem ba ka jingïalam jong une u Sordar jong ngi u Bah Tangsang ba ka raid jong ngi kan nang kiew rat shaphrang bad khamtam un lah hi ruh ban pynkhie pat ïa kane ka hat lyngkhat kaba ngi la thrang eh shikatdei eh bad kumjuh ruh un lah hi ban kyndang noh ïa kane ka jingker saiñ syiah laitlan kaba la khlem don kano kano ka jingïapynbeit na ka liang jong ki paidbah bad ka bor sorkar. Namar kumba long mynta ki paidbah jong ngi da leit rep ki shah pyndik ha ka har rukom. Te na ka liang jong ngi kwah ba hapoh ka jingïalam u Sordar ngin lah ban pynbeit noh ïa kiba bun ki issue kiba ka seng hi ka ju ïai pynsngew sha ka sorkar na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi ngim da don shibun ki ktien. Hynrei kumba phi tip ba ka seng KSU ka dei ka seng kaba trei beit ha madan barabor. Bad na ka liang jong phi ruh phi la ju sakhi ïa kata. Te ngim da don ki ktien, hynrei lada ka kam ka dawa kano kano ka por ngi long kiba la kloi kum ki khun samla ka ri.